Kubor nakaslem jong unongsan hima. Kublai pi perlok baro hagani ka por ngapang subhai pi sha ka program kisah ayam ki por ka lawan ra dong sanyema ti perlok hagani ka kenti jong ni ka program ka bamenta mi kwa ban phai khmat pat sha ki katto ka niut ki khna samla mo ki bala le ya ka weni ki chat kam bat kata ka kam ka dei ka ba ki yalam lani ki betin lenti bat peniru ya kita ki lenti bat sami ki jingtip ha kabade bat ki jaka ki bedan apo gani ke jela jongi lani ha kaktin pareng ka baki ong kita ki tourist guide ti hoj la dangi pej mo gani ke jela mi halia jongi kam lani kam duna ya kita ki jaka jongok kai perthai ki ba itanat sabapalan ti lada ki brek bena bar jong ke jela lani na bar jong ke rikin wan chakani ke jela be e jongi kumno kin tip banlek kita kicaka jengok kala da kim don ki bakum gini ki breu lani kita ki tourist guide ki banyalam ya ki ti mentah ka kenti jong ni ka program ku mangalo ong pi perlong in yo ban wan ra sapi sapang ka jingya lenti jong i wei ne ki khna samla ibala pendet jingmut hagane ka kam bat kat kum gajing yo banyak keren bat i ong ba ya kani i dei kajing pen seluruh jong ipan ado nang rit ba istunat ban lech sekilom ki wa banyak perlu por bat kamariang ti ka bas ngutenat cucu kalong ba ini ila pendek pro ya kajing syak hikai ha ka wei ne ki academy la ni kata ka slem ajing hikai ka bala hikai kumno ban penjanai ha ka be dei bat kani ka kam kum kita ki tourist guide ti ha kani ka por ngidon ye isam Larisha Shilla iban nang ni na po kathan mau korwat bat ngatrai kumbangal juong ba kan poi ka po ringi bigin yo ban leit ring kubo la ni ban leit lumjing tip ha ka bede bat ki breu ki bakerpang ki badan ha ka snong mau korwat ti menta kala dei ka kenti ti perlong ha ka por pin yo snow bat pin tip ru sapang ka jingya lenti bat ka kam ka ba i samla Larisha Shilla ilale bat ru ngangai scam balung bajung i bat piru ki perlok ki pepet ji ka program ha ka por pin yo jing bentoy ti kumbang juong na ka por klam de pen slam ti alin okan menta ngin sedang ia kena ke program kajinya keren bat isamla Larisha Shilla lari ya kena ke por ngasim kena ke benta ban pijang subhai pi sha kena ke program kisah ayam ki por but nengkong aku abanai ku beli ke por jong pi ma ba pila pelat por kenang ho ingatip bah ka jing imbreu ting ni bun ni ki kam ban pendam henry ka jing long la kloi jong pi pat ban ai ngi ken diat kata ke por ha ka banya sam ya ki jing tip mo ki jing don kam ha ka bade kena ka kam ka ba pile ti kalong shisha ka jing mentoi ki pat ba bat ya ki perlok projor ki ba ya kena ke video tinggal aku apa pinsim ya ka benta ka benengkong bat kata kalong ba pin penitho ya ladi mo na do ka kerteng terai nang ta pade ka jaka syong jaka sa jong pi nang ta pade hakipor ki baman kesni pp le ayu bat aku pi poi syagani ka kamban long komita tourist guide ka benengkong ngaso bana ing moyu blay bladon katang bat nga haduk ni kilip mat tang ngaso bana ku blay ya katim jong unong sanhima baklap lat por banwan sim interview yang te ka kateng jong ka de Larisha Shilla nga syong sa amokrot bat nasutnat ban lut por ban
let kai sakilum kiwa bat ban let wat diki jaka bat mai Nado menu pila sedang nya kani ka kam ban long kom itai nong yalam la ni inong penilenti ya kita ki nong wan jengok kai perthai la ni to ngin ong bet tourist guide mo nado menu pila sedang te ya kani ka jing yalam ki tourist guide la astang nadu usnam arjar play macam senam hot mencem snam hot nadu namar hak arjar pu ar tengah astang balik chang bandet hot nadu dang khna balik chang let asmat bandet let lut por kilo balik kai balik pet kai te ha usnam shom stang usnam arjar play astang ban let yalam ki di tourist guide sakeleng keleng ki jaka hang ni Southwest Cass Hill District ti haswa jong kita ki ai gi jing sungat ki ba pp sungat ban le mo sibu ni yo ki dang dan ki we partikam nama buking ming la te hagaktin pareng ki ong dai ki beri ki ba ko ma pi dai ki ba sungat ban bol ni ban ya ki lum ki wa la ni ban dai ki jaka ki ong ki adventurer dai ti ya tho ingi khandat pat ka jing sungat ka ba long bai sabar pat jong ka ni ka kam ki ba kum ki ai gi jing sungat ki sungat ban le te nalor kan ni ka kam ngasunat ban su jan bat kum juru ban than jan like kum ki embroidery juru ban draw jing draw but nalor kan ni ru ngasunat ban jingi teng la let compete teng ba ki kam babun tang mai sa tang stang no ban continue no ya kan ni ka jing ban net plut por to nama ba pi ong ba pi sutra ban jingi hatu pila ju yeshim betah gi jingi ko la ni ki competition ba pair but ki ba kum ki ai de ngalai simbenta kan ka meka games kapilong ka ha usnem arjar par te aka taru ngalai simbentaru kejingin pelong ka competition papilong ya senong ru ki senong ru ki simbenta simbenta ti yakini ki baro pila banyak tho ingi ba manu ba penslor la ni manu ba I mean same ya pi hatu ka dai ne kalyang ni mai pa ni ba yang asam ni manu ba I mean same pi ba pinlong ita ibreu iba kwa ban pelut por bat kamar yang te nado bangadang kena ipa jong ID breu iba smart ba banet pelut por kilim kiba kumjuru ide athlete kai football te isat kirsiu ba jang man la ka step sau baje ni san baje ba ngan mate step ngan yo kamet bakot bakhya kumbai te aman lakas ngi ne man lakas ngi sisin chiteo isa yala mengi saki lum ki wa ne saki banen jingi ban yala mengi bat ke ka bom de ban le bat ke ka ba de ban le haklau ne ha ki wa lum ta ter te lung ba ipa ban ayo sibun ki jingi kai nang ta iklat no nre ki jingi kai jong ipun lo yang abangan yai tur saprang yai tur sakmat bat bangan yai peteng kan ka jing ya jonga kum bangan pelut par kilum kiwa kai tongi sultanan mo kamot ba kade be leng ba kajing prat lenti bat kajing alam jang pa ba pisala ban lo kum ni kum pilong ti hatu kum ikme pat mo imei dai hatu idon ni em kato kajing long katu kajing ting jing sir ba yo kum ka khot mo namar pa kakmi te kadon be hi jing sngo ma hatu idon ni em ti jing arta tin ne kajing kata kajing khanglanti na kaleng imei jong pi pat kum imei ta hoot namar pa ikmi ta yala ki kun ki et bat kiri ki suma te imei isat ong yang ba isat khang ro nga namar yol ese kumnur nga or nga man saw te hai te isat ong nga bali ba phim wat no da kil we kilat kilinti ban tebet yala di namar ka jinglet kio kilum giwa kumni ka pasu namar bang hab sim kiris bang hab panan gam kitiar gitar bang hab yar teng ru ngi man saw yala di te imei te I support yang tang bah ka we I shooting yang namar bayo lese nga man saw nga or hot kata himo ka benta ka pakum ki pa ki sngo khya bat kan kata kajing nong kumno kata kajing sngo ba kim kwa ba ki khon kin man saw man snam la ni kin mong mo kata kamet ka phat ka dor ka da ti ring so tonat bat ban
idon hi kata kajing shania ka skap ka pura pipa pila ai ban le kani te kajing ai kublai ya ka yeng ka sam ban i mei pa wal ho ye pa wal da indon shu henre angai scam ba in pet but in kurku be hi ya laki khun ki brang don hne hasla par thai mo habang apet ya ki durki ki jong pi mo ki video ki ba pp upload ha po Instagram tinga i ba pp long i we ni ki bre ki ba shempang ba ban jingi ru ti atho ngi khan dia ha be de be ti benta ha tu ka jingnang jong pi ban jingi kat tu ban long no kum ki ta ki professional swimmers ha ka ba ki ong khtin phareng ti kadai be ba pisha hi kai ni kadai ba pinang leng ba ka jing hi kai jong i pa ba lang ba ka jing nang ban de chikilum ki wa ne ba pisanang ban jingi ka to ngalai sa ikai ru teng oh hoi sa ikai ru teng i we iba ai jing ikai yang i hapor bangi late practice namar ba nga sa late practice bet man la por step man la step ka por step bat kum jure por janmit ladang ngamlat por teng late no janmit bun kampat ngalai no man step kadai be hasnong ni hasnong hi ki ai jing hi kai ka ik kerteng lingba mdek namar ba ngimdon i ka academy kam dei beda ka academy ne ka slem aji kai namar ba shani ngimdon i ba ai chingan idon tang ba long issue ai jing rap yang ik te akajing trilang jongi para khana itu i we i jing bakla ipin ilang te itu i we i jing bakla ipin ilang oh ka jing rap keliang jing hai kai keliang dei jing rap keliang ka jing kai keliang te lingba kata ke sutenat phi ti tong sutenat mo ya kata bat ngam po soban ban halor ki baro namar bo pila ya tho men ne pila mai phang ba nalor ga ni ka kam ban long kum kita kinong ya lam nang ti ya kita kinong jang ko yu gi ta kinong wan jang kai per thai phi le ru ya ka kam so jain ti hatu ya ni ka kam so jain pila pendap ya ka jing shai kai apla pendam ti ya ni ka kam ban long kum kita ki tourist guide pada pila shai kai ha pada ka ni ru ni kadai bet ka jing long mo ku badang red ku ma pila ya tho ni pila shai kai ne hang no ho ngla shai kai ngla like training ru ha aka ngala like training ha kane ka chongka Meghalaya tourism ba penlong ka ha Darjeeling chongka trek di Himalaya ti hangta ki ai jing hi kai tangi gi breu na po ka Southwest Khasi Hills ni ki ai kulum ya baro khoi mo kulum met na ki bangi le training state ki don ki Banagaru Hills ru Banishulong na sora baro jong ka di Khasi jantia ti ki bun ba ki khna samla ki bawan ni ki breu ri ki bawan te haswa kani ka training tengah sam jing si bun na mar ba lingba ka rukom trip ki guide we bat ka first aid hoi kum no ban ai jing rap ada ki gas alada ki gas ki mansau ne ki ngam delop ne bat we te nga sam jing si bun kum no ban trip bat ban yela mat namar ba ban sielam ki gas inde ka basuk namar bangi hap biang din bat biang dot ki ba ki gas ki dan kam te adin ang tapat adin bangla yo lalai training biang lalai training hakani ka trek di Himalaya tengah yo jingkai sibun lingba ki kumno ban treat kumno ban yalam kumno ban yarap lada ki mansau ne lada ki ol ki hap ya ka bade bat ka kin hun jong pipan te hot ngil asang kani ka association ka ba ngi ai kerteng ka the venture te nyong ngi la asang ya don lang members nyong tekini ru ki balak pendap ya ki jing syai kai ni ki balak pendap ya kani ka jing syai kai ta songut kan songun leng ba jong pi pada pin sa jing kai ki we pat dai leng so tanat mo ya kata ka jing long sbun men sim bat ka jing long la klo jong pi banya sam le mi ki ba pi la syai kai ba pi la yo ki jing tip ki ba don kam ti kumbang ile i mo ba ladang yanu jor hi ya ka jinglong jingman la ni ya kata ka jing im jong ki khna samla la ni kita ki bre ki bahagi than nong kendong bat ki bahasor ka jing pel kalong ka bamla shuban batai ka long bak labang dei ti ka e ka banga kwa ban bu ka jing kali hang ni pat kalong bam hatu nomor ba ya kan ka association jong pi pila seng na usnam asal plai arja apulai bahaka beda kitiar kitar pada piyale kumno te namar ba hoon ka training ila yo tamba ke ka bangi syam cing kalau namar da ladangi le jalam ya ki torres ne lan ne ki gas jom
Kaya kabangi duna kalong ba kam tam lu kitiar kitar tang duna sibun namar ba namar hoot ladat ki gas ki don kam bet kum kitan kum ki keyboard ki live jacket ne ki ba ladat ki badan kam kam haki Telai deh, telai telai. bun ki sit harness ne ki ba te tang ka katahi kabangi semjing kum kitiar kitar taliang ka sorkar ta lada yo jing yarap kau ingat kuat ban orang demo kalau ba ngi suntanat ba pila ya tho ikiti ki hoi namar ba ban tre ka kam ngi don kam ya kitar namar ban sna ya geng ru ngi don kam ki narot ngi don kam ya ke simen ngi don kam yu prek ngi don kam yu turnem dei ti kamut ya piru ka johi ka wan ba manyalam ni kita kinongan jong kai perthei piron kam man pen biang na dong shadong mo kum pi ong kita kiten kita ki boot nang ta padi life jacket kita la ki dei tinging it's kamba Limba ka ni ka program yakren ka jongi ka balingkon nga tharai ba ki perlok nong kersan ki jongi bujupet bahai ka ni ka program na ka pors ka por yo le se ki dan ki badon lang bat ka sarkar ha ka bor ki laban kene ri ki la jing laban khamtam yakatran jong kai perthai le ni ka tourism bakan phai khmat na mar balai ba ka sarkar hi ka ang not ban pen keu ya kata ka revenue le ni kata ka economy jong ka jela lingba kini ki jaka jong kai perthairu dengan ngit scam ma lingba jong pi ka sarkar kan phai khmat kan pen biang ni kita kitiar kitar ma baru menteri badai pairu un phai khmat hi hak bai dei bat kini ki kam ki ba phi phila le tongin phai ko pat ka benta bat kata ka long hak badai ki jing puli yi ki jing puli pi la pendep na nasionong hini pi la puli shawai bat pi sa wan biang ni ne te ngelap pendep ke kelas 10 hoi nani nang shnong hi hadin nang tapat ngalet kelas no shalong te ngapendep tang kelas 12 te hadin bang ada pendep ya kecing puli ngalet teng bandet yakni short term course jong ka fashion design ada din nang tapat ngawan no shnong banya tap no email namar ba email merui dan hadukan te wala ibu iwi nong tre tang ba imla hi ban pet merui te idon kam kecing irap nanga ikun namar ba ho tangahi ba beteng kam jong email kuminong su jan te bangan kiar ngamla namar ba marui hakabai dei berkini ginong wan jengok kai perthai mo nitim bakin don hi ki beri ki balong kita ki barjela dan ni kita ki bari ti kumnu phi ya keren pat bat ki bat kai kata ka jing snutenat ka ba phi wan ra haki la na kata la ni kata ka ba ki ong kata ka comfort zone ka ba phi ai haki bakin sungush nga ni ka chaka ki ba kum ki ai de kita ki jing tip ki ba phi ai haki tikla jing tip ki ba ngiju ai ki nong jo kai ne ki tourist ki ba wan chaka ni ka jaka jong ni ki long ba ka chong ki jaka ka ba kinu ki ki ba dei ban jingi ne ki ba dei ban jingi kumia ki kinu ki jaka ba dei ban yang bat ki bom dei ban yang bat ki ai ki kinu ki jaka ki ba dei ban dai bat ki bom dei ban dai tu te kumbang ila ju i ba kum ki kubor ne ki social media ki ba ki video ki ngam julop ne ki mensau ling ba ka jing bom pikir jong te napdeng jong ngi ai jing te bat ngi ai jing kai ki kum ki gas jong ni bakinum le klumar ne bakinum le klem ka jing hikai jong ni ne permission jong ni te ngi ai jing kai ki gas ban baik bakinum le klumar ne macam kia kan mo pancim kia kadai ko fi ong mo na mal ba si sini bala alam dei kala long bet ka jingkit kli ya kitu kinong jong kai perthai kala long bet happy dei ti kamut kadai bet ti bareng ki ong responsible te kala dei bet ka jong pi ti na ta ka daw long hoi nga ngos ya ha bi ka jong jong pi bat nga ngits kamba nang ni sa khamat mo kani ka kin hon jong pi ka ba pi ai kerteng the venture ki kanang yai treasure ki kam ha ka bakan nang penriu spa ya kani ka Southwest Khasi Hills ka badan hang ni ha mau krot pat chikwe pat ki benta kanang la susu ban penyar ya kita ki la jingtip ha ka bede bat ki breu ki ban wan pet lani ki ban wan jengo iki ki jaka ki ba itnat bat ki balong aktin pergi ong breathtaking dai
kaba ladangi perkat shisha balai ke benta kaba nga snotanat kalong bangi habangi ya syong ya thu khana lani habangi ya syong banyak keren hang ni kabalong kawai ni ki jaka jengok kai percaya kan niru ya kabala ai kerteng senrang maurin dai kini jaka hang ni antara gi prolog kiba kuat banwan kai shani ladaki wan shisha kini i ya kajing internet jok ni ke jaka badru kalong shisha kata ka jaka kaba wan ra ya kata kala air kaba khoi tengang ngej kembaling bajung piru kum kita ki nong yalam pat kita ki nong prat lenti kita ki nong jengok kai pertai kan long shisha ka jing bentoi ki pat kham tam nak benta ki jing tip ki ba phi phila yo padiang lang ba ki jing sha hi kai phenya sam lem sha ki nong jengok kai pertai pa pher ma ki ban wan spok ni ka than jung phi ya thoi ngi khandiat sa phang ki jing jung phi ki ba phi mat haladi shimet nang ta pade pat ki ai ki ba phi kum ka association phi kwa ban pen ngom syaki pai ba ki belong ki reu shimet ani syaka sarkar ki belong ni kamon ban ai ki kilat jing erap kajing ka bangasam mangata kalong ba hakapor bang ayat lenti hakapor bang yat ni let track ni let hike nambat sampang ba ban kumnu ban le bat kumnu ban hiar ban kiu namar ba ni habdan kam ka kumboong akatin pareng ka formula na ki kerukom hoy kerukom kiu kerukom hiar hoy te kumjuru kajing bangasam mga kalong ba kum gitar hakasimet jonga kum gitar ki bang ngadeban penon kam ba kan kajing yat lenti jonga but lingba ka association jong ngiru kumju ngiran kam ka jingkrisan nakaliang ka sarkar kum gitar kibade na kanikalat jong kanika adventure hay but amtang na ka sarkar re latadon kibdu shimet kibala aban ai jing rabengi ngi yang subhay kata bangin la aban kentiu ya kanika kam tourism hakani ka thanjongi kumangala omne dei kumangala mai phang ba kani ke jela me khalia kalong ke jela ka ba respa lagi te ki caka jengok kai ki babun bat kidang donru ki bangim pat poi mo ki bangim pat tip tengang ngit skemba lingba kani ka slem trikam ka bala penmi de sarkar ka baka ajing hikai yakini ki tourist guide ki bakum phi ai wala dang nakaliang ka sarkar kala ele kat bala ru henry kat kuma phila ngan ban meng ka bak phi ong ba lada ki don kiri shimet ki baklu ki banse marwana ai jingarap kila barwana ai ka jingarap ya phi na ka benta banla ban pen ki kini ki kam jong kai perthai hang ni hapo ka south west khasi hills ma ngasko tana chibon na ka benta ka ne ka jinga kran ka banging layo banya phlew jingmut khandiat khan soi bat phi kum iwei ni ki te ki samla ibara sha hi kai ha ka bele ni ka kam jong kai kum no banya lam ni ki te ki tourist guide kum no banya lam ni ki te ki reu jong kai le ni ki te ki reu e ki mariang balik pe ki jaka ti ka ta ba khaddu bat haswa bing pun kun ngakwa ba phin ai ya ki kintin kuntu kun pham na ka benta ki prasamla ha po ki jela yo ki don ki bakuma phi ki bakwa ban longkum kita ki tourist guide namar bakaniru kalong ka wai na ki lat kamai kaba la banyarap kersan ya ka ying ka sem padia ka maladiru kumju tenga kwa ba phin ai ya kata ka message mo ki kintin kuntu kun pham na ka benta ki perlok samla jong ki ba ni video ha ka ba makiru ki la ban le ya ka jo ka kam makiru ki la ban shahi kai kumba phi phila shahi kai pat ki perlok jong phi te ka e ga ba phi don ban pan sngo ki perlok jong ni po kakubor ka ba kwa aban IFP nakaliang jonga ba nakaliang ka association jonga te hot hakajing imbreu ngi kanu bun gijing le kai ka bang ni don kam kolong bangin yai ne kam kai ka bangi tray kai ka bangi le kanu latang le ta kajing bat kum juru ya kanu ka kam ka ba ngi le la ni phi le wat nom bu teng la ni wat nom sange no tang sipor bat kum juru ngim di ban pen sngap la ni ban sngap ya ke ka ba ki bru ki kran na ken tho namar ba teng ya ke ka ba phi bis na ne ke ka ba ngi sunat ban le teng ki bru ki kwa ban pen pra la ne ban tan no sapo kadai kena samla la dangi kwa ke ka ba ngi sunat ban le ban ban sngap ya kini ki jing ne kini ki jing ya le jong phi namar ba ubreu bam don jing ba ubreu bam don jing le ubreu bala ya ba bum bat la ni bam don jing bat kum ju ru kena samla bana South West Kasil District kaya kabunga ko aban ong api kalongbu cidere bun pen sngap lane cidere bun pen sngawi tinjong ibru nama bateng teng lada ci sngap lane ci pen sngap
jit lara hano lane jin sakut hajo te ya kabu pis tanat lane ya kabu pipi kwa bunle tur bet yad bet takmat namar bu pin namar ya kabu pi yad chat lane pipi le bet namar kadi kayong sutu yung pila tapi le kabu de chat bet yad bet takmat bet kustai reta ki nong punwit ki bubuan bet tawa kustai reta yad bet takmat namar hadin hakawes ngai pizza job kat yuso tiang Ti kublai bon samla Larisha naga benta ki ba phi phira sambat kham tam naga benta ki ki kintin kintu kan pham bat ki kintin I mean same ngastunat bawa fikran nak tension nang namar ba akwa aban sungoto kham ba shishu ki jai kitin ki brana pok ngi jalami kali jungi ti oi kalong shisha kata ka jing I mean same ga bos ngotanat but kerban bat ngakit bokit riang ru ye phi bat ya ka kin hon ga jong phi ba pinang la shishu ban ai kata ka jing shakri ka bacana itam naga benta ki perlok bat ki Reu ya kani ka kam jong kai perthei ki banwan ne ki be pat ki benta jong ka ribat ka jela ha ka bakinyo ye ki jingtip bat ki jing ram na phi te nga ngai scam ba ki perlo jong ki ba pe ye ni ka video ro phi yo ya ita i jing mentoi wada ka long ka jing ya kren ka balingkot ro hre nga ngai scam ba ka e ka banging la yo ban snap ha ni ka por lingba isamla lari kan long shisha ka jing mentoi ti lingba kani ka jingya kren ka balingkot perlo ani ka por ngila pois ka bakut pan ngai kublai ka por bakor jong pi karado banginya syambyang ha ka weipat ka program jong ki sao yam ki por ngai kublai ka por ka bakor jong pi sasisin kublai shibon bat kidon kiwi ki jaka ki bathamai ki bangim patla ban syam lane ban yu idala ki jong ki khmat hinrei ngenyei wat bat ngenyei persang ban wat ki jaka bathamai hangnya Southwest Cass Hill District